Khana ka pop ba la buhrieh. Shisien la don kawei ka longïing kaba suk ba saiñ bad kaba ïeit shisha. Ka Bah Shilok ki dei kiba don jingsngewthuh markylliang. Baroh arngut Shilok ki dei kiba ïatrei bad kiba la don la ka kam. Ki sngi ki nang ïaid, kane ka longïing ka la nang troiñ hadien ba ki la don lai ngut ki khun. Kata ka longïing ka don arngut ki khun kynthei bad iwei i khun shynrang ba dang khyllung. Jingnangtroiñ kata ka longïing ka long hadien ba u kpa jong katei ka longïing u la sdang ban dih kiad. Ynda haba u la dih kiad u sdang ban pynrngam ha ïing bad bunsien u ju shoh ïa la ka lok. Ha kawei ka sngi katba ka dang thum ïa i khunrit ba lai, u la wan kynsan da ka jingbuaid ban hla ban rngam ïa ka lok bad kumta i khunrit i la ïam. Ka kmie ita i khunrit ka kdup beit ïa i bad u kpa u bat bitor ha ka kti bad ka dih artat. U mut ban bom da u bitor ïa ka lok. Ka kmie kam lah shah shuh, ha kawei ka sngi ka la bitar bad ka la rai ban leh pyrshah beit bad ka la rai ban shong hi tang bad ki khun namar ka ruh ka kamai hi. Kumta ha ka sngi kaba bud, ynda u la wan trei u la buaid biang bad u la sdang ban shoh, hynrei ka la ïaleh pyrshah da kaba pajut na khlieh. Ka mai ka tim ïa u ba u la leh beiñ palat nalor ba ka dang wan trei bad sa ban peit ïa ki khunrit bad ban shu shah leh beiñ kam lah shah shuh bad ka la leh pyrshah. Ka jingïashoh ha kata ka sngi ka long kaba jur, ka la shim da u dieng tylliat ata, ka la bom ïa u, u pat, u thap, u kynjat ïa ka. Ynda haba u thap ïa ka, u dieng tylliat ata u la hap, kumta ka la shim da ka lyntang ba don prek bad ka bom ïa u na khlieh. Haba ka bom ïa u na khlieh, leit dei da u prek na khlieh jong u, kumta u la mih snam jur bad shen u la ïap. Kumta ka lok ka la sngewsih bad ka la ïam namar ka la shoh ïa u, tad haduh ba u ïap syndon ba ka kum tied da ka lyntang ba don prek. Ka la tieng ruh ïoh don ba tip, kumta ka la ñiah noh ïa kita ki snam bad ka la leit ïathuh ïa kiba ha ïing ha sem jong ka bad jong u shynrang ba u la khlad dei ba u la dih palat bad ba u la accident kali namar u dih ha kaba u ñiah. Hynrei kata kam long kaba shisha ka jingjia kumba la ïathuh, hynrei ka la shu thok tang ban poi kiba ha ïing. Hadien shi sngi ba u la khlad, ki la leit ban on tap ïa ka met jong u ha lum jitap. Ka la ïam sngewsih ban pynpaw ba ka sngewsih, hynrei ka len pat ïa kaba ka la leh bad ka la ïathuh beit ba u buaid bad ba u accident. Kumta ka la shu bsa hi ma ka ïa kita ki khun lai ngut namar ba ka ruh ka la trei, kumta ka buh nongtrei ha ïing ban peit ïa ki khun jong ka. Ki sngi ki nang ïaid, la don uwei u geologist uba dei ban peit ïa kata ka thaiñ jong ka. U la examine ïa ki jaka baroh ha kata ka thaiñ. U la examine ïa ki maw bad kumjuh ïa ki lum jynthep. U lang bad ka group u la kwah wad bniah ïa kawei ka lum jynthep, hynrei donkam ban. U geologist uba kham heh u la kynduh ïa ka trai jong ka lum jynthep bad u la pyni ha ka kamera ba ka dei ka lum jynthep kiba ha ïing jong ka ne kumno kumba la ïathuh ki nongshong shnong hangta. Ka kmie kaba don ryngkat bad ka khun kynthei nyngkong hajan ka la ïathuh ba ka dei ka lum jynthep u lok jong ka. U geologist u la ong shah ba ngan tih bad ban wad jingtip, ka ruh ka la shah. Ka dep kular ïa ka trai lum jynthep ba un tei kham bha ïa ka, kumta u geologist bad ka group jong u ki la tih lum jynthep bad sei synduk ban wad bniah ïa ka met jong u lok jong ka. Katba dang wad bniah ïa ka shyieng jong kata ka met, u shim da u priak na khlieh ba sa kut bad u thep ha ka jan lumang. Kumta kum lashai u la leit ïakynduh biang ïa ka trai, katba ki shongkai ïathuhkhana u ïeng kynsan bad synñiah. Hamar kata ka por u sei ïa ka rumal banda. Kata ka rumal kaba u sei dei kaba song priak bad u priak ha kata ka por u la hap ha madan. Haba kata ka briew kaba dei ka trai jong ka lum jingtep u lok jong ka, haba ka la ïohi ïa uta u priak, ka la kynmaw, ka la tieng bha. Uta u geologist ha kata ka por u la shim bad bat ïa u priak ha ka kti bad u la kylli, balei ba uta u priak u sahkut ha ka shnong khlieh jong u lok jong ka. Kumta kam banse ban ïathuh hok ïa kaba la jia baroh bad ka la pan map sngewbha na u. Namar baroh shirta jingim ka la buhrieh ïa ka jingleh jong ka. U geologist u la ong ïa ka ba ka long shisha ka pop lada phi leh kumta. Bunsien lada phi len ïa kaba sniew, shisien ka sngi ka paw. Jingsneng lada ngi ong ba ngim don pop ei ei, ngi shukor ïa lade bad kata ka jingshisha kam don satia ngi. Lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, U Blei un long ba ïaineh bad ba un map noh ïa ki pop jong ngi. Sngewbha like, share bad subscribe. Lada kam ïahap sngewbha pynbatai jingmut ha ki comment jong phi. Khublei shibun ïa kiba peit.